Chief Executive Member Kakasil Setramos District Council ubat Tita Starwell Khaim labu kejingkerpat ya ke Sarkar jela bakade ban kentup langno ya ke Council hapo ke Regional Committee khnang bakan ummi ke jingbom hun na kikli nong sunsar hadien balasoy ya ke MOU penbait put hapadeng ke jela Meghalaya bat Assam ha kawat kabar habakren bat kilat pthai kubor UCM ka KHDC ulong baki paiba kikmen bak Sarkar jela ke 8 state ya ke jing penbait put hakawat kabaan na kabanta banweng no ke jinge kabane kumba sanpos nem bat ulong ru bahadien belasoy ke MU hatu kadang don ni ke jingwan kenturput ke Asam. Nakaliang ka jonga tingan ongkum no. Namagani ka ka initiative ng sarkar. Tingi so kumen ni kung kipai ba ka sarkar kala simkloy ban pendep no si kani ka second phase. Dan ringa syukwa ban penkan mau government kalong ba ka first phase kila dep. Tingi kung ki pai ba ani kung ka district council. Ni kwa ban yo jing tip jing shai ka ipat ka next course of action hadin bala dep sanya ka MOU la kata ka MOU la penteri kam ne em ha kita gijaka ki badon ko border la kadang don ne em ka jingtur put jong ka Assam la ki breu ki la ya settle ne em hang thi kala don ne em kata ka ground settlement pat mo ka MOU tela dep te ka ground settlement pat ka don ne em kata king ka bangi ki pai ba ni kwa jing shai halo kata ngam doni ban ong halo ka jing kentup jong ka sarkar Assam ya ka Karbi Anglong Autonomous District Council namar ba ki district council ki affair kabor na kawi ka council kumba kitip ba Karbi Anglong District Council ka kham hlain bor ba ka kham don bor hagitu ki chaka kham tam ki bahap apo ka block 1 block 2 te tenre habai dapat ya kajing kentup yangi hagata ka regional committee ngimdan i ban ong kasyong ha government lada kasudon kam ne em yangi ka district council bandon hagata ka regional committee reina kaliang ka jungi ngilong responsible namar kumba pitip nge ki hima ki hap apo ka jing penia ka district council kumba ngala juong ba na ka por ki jaka ki puta kide ki jong ki reusimet kide jong ka raj kide jong ka hima teng atharai na kaliang ka sarkar kan sa bisyar halo kani namar kum bapau ha ka phase 1 ru play I kada mi kilami sibun ki kenrum kenram wat hadu mentaro kadang don ka jing bomhun na kaliang jong ki hima ba ki sngo kumba ka sarkar kala ya laj ki klam daya kenjok tin lang syaban sain ya ka MOU tinga kerpat ya ka sarkar bah kan ka kenti ka bamentapat ngaso ba kadai ban sim ka confident jongi ki district council rengkat ka jinga trilang bat ki hima kenang ba hakani ka sin ka baar kan numi syu kanu no ka resentment lani ka jing bom hun na kaliang jong ki hima lani ki right lani ki nong song kata ka de ka jing angnut ka jongi ka ka formula ka bagi sim ka lenti ka bagi sim kata ka syong ka sarkar ka babahatam ka bagi kwa ban penbej dan re ka jing kwa ka jongi kalong ba ka ningkong ka thong kalong ba ngi kwa ban penbej no yukut sam ka baar pat kalong ba ka jing penbej ka de ban long ha ka lenti ka ba penhun lang ya baro kata de ka jing kwa ka jongi jab ka sarkar kam kentup lang pi ya pi klidu joka council lembat ikli sinsar atau pi hun balong tangkum ki nong ai ki kot kisla beri ban syai ki jakak kita ya kata pat ngam nakaliang ka jongahi ngasno ba ka syong kumangalaong ka syong ka sarkar la ki sodon kam ne em yangi te habakim sodon kam pat ka bangin ong te ngin siapet ka banja dia